Aga ni ka por nga ay ngo yo play sa isin mo play kini ka lahat. Yang nga bangan yo ya ka bangan samlem bat pi ki perlok para bangit. Ya ka jengkai ni ka tien ka jong play. But hagini ka janmiet ka mamenta. Nan kren ni ka wi ka mat ngait kalong ka badam kam hadu kata-kata. But I bagani ka mat ka bangan kren kan long ka jingker khu na ka benta jong pi ka long ka jingker khu na ka benta jong ka long ka jingker khu na ka benta ki samla jong ka balang nanta ki para bangit long kni long pa jong ka balang CCRC ay ka long ka jingker khu na ka benta jong pi kani ka make a expository sermon ka banga jukren verse by verse. Hindi kani kadi long kum ki topical jenghikai ban short ye kadi khot Bible mo na ka tien ka jong oblay ban pen i ye ki jingmot bat kunu ban ai jengkai shengi. Balai ni ka jamian kadi ka mat kata ka mat kalong ka jing kentang ha ka shongkha ka shongman a ki balang ki jongi. Ka jing kentang ha ka shongkha ka shongman ha ki balang ka jongi. Balai bagani kalong kabadan kam kata gede ka bangin ya kren agani ka por barnya bagani kade naki way naki issue ba omju kam address haki church ke jungi namtep naka e ga daw henry ngasheme kani ka kabu bangan kren ngangai kalong ga jingker khu bagani ka issue kalong very sensitive but then makadaw ngan kren ha ka tien nong wei ru ka tien la jong ru yang kanwan ra ka jing shai kanwan ra ya ka jing song thu ka bade de ko mun nong sare nga don bai ka ni ka jing sok khia para bangit ha ka bade banwan ra biang ye ka jing kentang jong ka shong kha ka shong man na po ki balang ki jong ngai palat ya gini ka jing sakama jong ki samla contention rang ka jing aurea iki khon samla jongi nangta ngai ka klim ka shongkha ka shongman but dia ngi ba nga focus ba ya ka shongkha shongman po ka balang nga khot iki samla nga kren yaki nga sim counseling yaki pan penchai ba ka ni ka shongkha shongman ka long ka kentang pa jong blai but dei ma ka daw nga ka ban penchai ka ni ro shipi ngai pin diang ni ka ni ka jingkai jong ka ting ka jong blai but let's say ngamla ban penshai ne kala shai pila ban leave comment ke jong pi bat ban kli jing kli let's say kat ye ka bangala ngan jubab ye ke jing kli ke jong pi te kum tangan sedang de ka banga puli de ka Genesis nong ba ar fusa ka ba Bible ka pen kan mau yang hang ni ngan puli ka ongkom ni na mar kata ken ubriu un ino ila pa bat ila ka kmi bat ba un yai ni bat la ka tengah bakin ya long ru kawai kedok ngi second di kawai kedok nang shua bangan sedang ngan kan ni ka senten ka pihak ban sutu ba God designed sex for marriage bau blay ulabu renti ya ka sex tang hapo ka shongkha ka shongman ka bade Ujisu kan ni kani haga gospel mata ka kandai sound real ikini gi kentin o briu ino ila kpa bela ka kmi bo ni ne bala ka tengah bat kinya long ru ka wei ka do ni sepe ke di long ka wei ka do tama ko ban mau i ka kum ka tien ka jong blai para bangai baka sexual intimacy hapdeng utengah bat ka tengah ngam kren shabar nang ta kadai tang ka pop habang tengah bakat tengah ada ban design ban bu renti ban shna de ublay kum kata ka good gift ka jing ai baba but ye gani ka good gift jong ka sexual intimacy la ai kum ka jing temu ban pen pau ye kata ka jingete jutang jong ka shongkha ka shongman habdeng utengah bar ka tengah kata ka dai gajing tu ka jong tukup ta bangi puli Genesis ar pusau ngiyang tu ka way ka do
Habakan ka way kadok kan ka ketin way kadok kan ru ya ka sexual union habdang utengah baka tengah. Baka ni kalau palat ban ka physical tang ban ka palat tang ni kita ka jing pendep ya kita ki pleasure jeng kadok. Jadi kalau relational kan ni ka sexual union kalau relational ngan pensai bi kamu no relational kamut kadai kata ka sexual union ka bawan ra ka ba net kedar ka ba penyesno lang yagi arli ki jingim hakata ka jinglong hok hakata ka jing e bandang pen klan chu yauta u kinjri jong ka jing shania dia kata ka jingete jong ka jing shania jong ka jing e jong ka jing jan hapdeng jong utengah bat ka tengah. So kamlang merely physical, kalong relational. Haga juga por kadairu covenantal. Habang covenantal kamot kadai kajing penyesno, jong angot kibriyo. Hakata kajing adai kabatmah. Nama dai ublehi uba penyesno ya utengah bat ka tengah. Ini kata haga Bible dai ublei uba institute ya ke marriage, but dai ublei uba renti ya kani tengah pedang utengah bat ka tengah. Nang ta kalong ru spiritual. Habang spiritual kamot ka marriage ka sexual union ka marriage. Kalong spiritual kamot ka kedaw ya ka jinga daw Chris bat kabala. Ngin sepet ya kita nak ting ka jom lay shu. Ti kamta sex is not a casual act. Kabangin shuya le ya kata kumbalong kimarat. Nama laik nang ye kani haka konteks jong utenga bakat na ban display ya ka design jong le ka burom ya ka jing temu ka jong blay jong kata ka sexual union. Ban kedau ya ka jing kedau Chris bat kabalang. Tu kamta ka de kam de ka casual ka bangin chule casual bangin chu ya thia madai mata salum syawa penjot ila ka jong gajing im nama ba blay la thau khnang ni kani na ka banta ka jing tmu kum si benta jong ka jing tmu ka jong u hagata ka jinglong ka wai utengah bat ka tengah bat bahaya kata bat ba iya kata ba de nama kata ka daw kamat ka ba kalau mau blay uai knang ye kini ka sek ban enjoy tang ha kata ka promise jong gajing ete jutang pedang tengah bat ka tengah kadai hapok ka marriage in marriage ha ka ba ye ka jing e la vow la ni like ya kular tang ha gani kalau eksklusif bah gani kamlong syaba nada ka bawa kam periang ikatuka jinget hiak syabar naga marriage. Lani hadin belak dan beriu yok stakoi pat kelim belum periang ni kata kasong kasomat. Nama kalau eksklusif kan ni kapau beriu lek bu renti tangan pada weu tengah bat kawai ka tengah. Bat syabar naga marriage. Ke seks barabor kawan rak ye ke jing penjot kawan rak ye ke jing kelumar kawan rak ye ke jing babi baka bakham sosi le ka penja burom yau blai ngan puli ke dekat Bible na ka jutang ke bertemai ngan tuak ngine puli ngine puli lang bat nga bila ni ke Bible filak ban pelit lang ye ke dekat Bible ngan puli ye ke ni na ka bening kong korin kalanong ka ba riu mo kadekat kaba khatra hadu kadekat kaba arpo kong kumni to pet yap no phi nagata ka jingle auria kapok baro ye kaba ubriu udale ulong shabar kamen reu tau bale auria kamot sex outside of marriage ule pop ye kata ka met ka jong uhi hato phim tip bagata ka met jong phi ka long ka ying song men sim ba khoi ba po jong phi ya ba phi la yo na blay but phim long la ki jong hi ma thiet no ye phi da ka dor ba to nama kata to pendan burom yu blay ka met snga ba ka met da khot ka ba khat pra ule pop ya kata ka met ka jong hi met jong ke de ke temple men sim ba khoi jong blay
Tina magata to pindan bo rom yo ble ka met ba ka min sim jong pi ki balong ki jong ble. Be careful. Be careful. Namar ba ka sek shabar na ka barech ka penja borom yo ble da fide u krustan ble jing sengke. Ngen sepet sibet balai ba kita ki bakam kristan ki im kum ne kim dan ni ka repentance sa ke bede bat ka jing im auria ka jing sa batai fi ka jo ka don ka daw na ka tin ka jong ble da fide pat u bangai. Pila im kum ni dang don kala dan kala ka bamot pila pan phai shu trai pan map no trai pen bek ila ka jing im pen bek la ka jong ging sem pen bek ka jing samla ka jong pi kala bamot shu trai u trai long baklo ban map ban sai ki pop ka jong pi na pila ban im pat ka jing im ka thamai ka penon brom yo trai ka met ba ka men sim ka jong pi ma dei na ma ka daw ka bible kala mahamba ba ka sex shabar da ka marriage kabaga ka ong kadai ka sexual immorality kadai ka klim kadai ka auria ngan puli na ka Hebrew khat lifestyle sexual immorality ha ka Greek kawan na ka ting Greek porneia ka mot ka kren ya baro kitu ki sexual activity shabar na ka songkha ka songman ka mot ada usamla ki shu ya hap ka shu ya shabar na ka marriage ka to kadai ka porneia kadai ka klim ka auria ka fornication ada andala songkha ga songman be thia sa ka brio le thia par we brio adultery kini ki haplang ka group jong ka sexual immorality ngan puli ye kini ka benta ngan ka pop ka baca ka bible ka da maham hadu kata Hebrew khalai ka khot ka besa ka ongkom ni to ka jing song korem ka long ka badan brom hapdeng baro ndei habari ndei bas penjat kai ka chut thia seneng Ithia ba du briu ka lok jing briu ai ka long ka badan borom ba ka jing thia ka bam dabet tingit na bai ki ba aurea pornia ka ki ba don ki ba don ni kata ka sexual activity shabar na ka shongkha ka shongman ada udu samla ni ka samla ane ba don briu yo ule thia ba ka we ni ka ba don briu le thia ba we briu ka dei ka jing aurea ba de ki ba klim ublei un bishar Bidam light na kajing bishar ka jong social K hadu kata badin ba daw kani ka sexual sin kajing auria takalong apdeng ki samla ani ki badan la kalong ing long sem la ka bible ka shim khia bahai ki bede but kani nama bale nama ka pindan kam bakala ka pin kala khongpong ka pin ja burom ya kata kajing ai ka bakhoi ka ba ubleu la ai karpang kajing ketemu ban kalong kum ka yit kmi ban pen pau ya kata ka covenant love ya kata ka jingete jutang ka jing ie ka jong ublei bat ka balang ka jong ngan puli gani Ephesus sun life po then makada ka picture ya ka jingede ka jing kata ka covenant love ka jutang jong ka jing ie hapdeng ka balang bat ublei jungi ubalong u Jesus Christ ngan puli ini naga Ephesus kalong besan Ephesus kalong besan ka dekat kaba life away hadu life puar ka bible ka ong komni filan puli do ka ba puar ter nen puli life puar namar kani ubriu un ino elo pa bela ka kmi Genesis Matius ka kendai Ephesus san kani gijo namagani ubriu un ino elo pa bela ka kmi ba un yaine bala ka tengah ti ki baro armut kinyalong ka we ka do kani ka jing mayan kalong ka bakraw dengan keren chapang Chris bat chapang kabalan pi ka songkai ka shaman ka picture ya kata ka covenant love hab deng Chris belong try ublei bo nong pem jong ibat kabalang ka jung ubat ki banget bat habangi im aurea adangi deki kristan i pento bria ya ka jing temu ka jong ublei dei mer ka daw ka bible ka ngan bishar bala da fidei ke bangai pin kala ka bamot la fidei ke bangai pinam kala mom pin yai pinang kam auria shu baka ta ka batai sai pin pat ma de ke jing pedem ke jong trai de komta ka songkha ka songman hi te ka kedeu ko mong tan ya kata ka union ha pedem Chris bat ka balang ka jong u kombo Chris bat ka jutang ka jong u bat ka balang ka jong u kalong ka bayai ni ai bagata sexual intimacy ai kalong kabay ni apang tengah bagat tengah kajong ai kalong kabay ni
tanga po kata ka marriage covenantal. Tanga taga jingete jutang jong ka songkha man kabade. Kasi gibangai kita masuk tu ya kini kila ban im ni kajing im ka bakum kata kan usman gibri ka bakum kita ki mapat ngai yusu kum nong padem kila yai auria kajing ka jongki anda kila ma yu try ka nong padem ki yo ka counseling ka padem ka songkha ka cuman ka sang beli khmat ka jongki ki dah kalaba mud shisha ka ba ba pos tu yu bapat ngai nama kim sum tu ka kiting ka nak mentai jo pi bangai but ai ba ka jing im ka jongpi ka khap sniu ba ni ka gentle ka kom im ka jongpi ka sniu ba ni ka gentle Nah, tapi kajengnya lek bancu kia ya dem seberi sebana ka konteks ng marriage kadi ka baman ka ba blay sutnat ongan bisa nama blay ka penja buram ya ka design ka jong blay ya ka bedai bad ka songkha ka suman pitip ne em para lok ba ye jonga ka songkha ka suman kamde kata ka private arrangement jong ki armut kita gibri kamde ka private arrangement ka marriage higit aka kung gagtin ga jong blay kadi ka public covenant haka Genesis arab saw adam ba kay makhmat jong blay pi kadi ka public covenant khmat jong blay bat akhmat jong kita kibat sakhi ya ka songkha ka songman ga jong pi ba ka jing ya thia sarum sanen light ne gagtin ga jong blay kadi ka jing penja borom kadai ka jing pen khenyi ka design ka jong blay kadai ka jing mangkwa ban kekli ya ka jing kadai ka eka baki beri ka ban pendam ya ka jing ka berajang ka do mas kau si bagani along kum ka jing pang aki balang ki jong kum ta ka bakum ka ni ka songa ka choman bakum ni ka bakum ka ni ka kom pinthok pria ya ka do ka feel ban reflect yo Chris ba de kabala ka feel ban reflect ban point ya kata ka covenant no Chris ba kabala haga beri ka feel nama balik ka jingi yo Chris ya kabalang kam de ka beri ka long public ka jingi yo Chris ka balang ka de ka bola kenyano na ka lagi pop ke joni kumjuru utungau la ka tengah ka Chris ka balang hindi kini ka jing ya penjot ila ka jong ka jing im ka thopria ka du i kata ka penthop ria ka dishonor ka penja buram ka design ka jong blay ka covenant ka jong Chris ba ka balang hindi tam kalong public hindi tam kalong sacrifice hindi la affirm mi kata hakmat jong ka perte ba kini ka jing ya head machulet ba penthop ria coba nak kontak jangan marah kam kedau ya kam kata wala lagi kisupet na ying man ya lek pentok bancu pendep sha shalom shawa ai kata kam ga jongki kisawanya shong kisai tu aying kam kata ying kasan bet wala kata ro kata kalau babakla nei ong le ye gini le ki basu ya thia shalom sanang but no tip wait no way nginam like ada video ki kristan pinam beliau jing penem ublay unda sempat unda senang unda bisa berpai feasibility jong tra la fidei pat ki kersan ki papri jing penem pinam salia hero pi kabakum kan ni jing em pitip nem kawan ra ya ke jing jabura kababa kong le ki ha ka jing renti kan thup ke jing mani pok gabalang ke jing ruai ke jing sekri kentup ru ika songkha ka suman ubanget baro ka banget ule ka de balong renti kentup ka songkha ka suman kamde mon ra ya kata ka jing jaburam kamde mon ra ya ka jing klumar ka songkha ka suman ha ubanget hi ka de mon ra ya ka jing kemen ba ka jing pendan buram ya ublei ningkong ba dek ni ba ka bible kam sha ya ubanget chi sha ba udio ban songkha bat ka bampat yo le ubampat yo ya ka jing pen em kabakum kata ka songkha man kaman ra ya ka borom shauble bara baki kini ki bawan jeseng para lo ki song ka sing sande ki la jeseng ki ra ki kti ki ruai ki sem ki pongsut riam style among kata dekat bagai jengim ka jengki ka ka sexual immorality dan cibun balik
ki im kum ni balai ki kon samla san rang kan te ki yai kum ni balai ki tu ki ba don briu wat laki kon ki ti ki yai kum ni Lord ulok kalau ka bakil don ka jingmi ane ka de ka jing ko bra las ka de ka way ka da ka de ka jing kwa ka de ka jing ko bra ka de ka po ba den ka da ka Bible kalau strong ba hage bede begini ka benda kalau strong hage bede but kini ka benda na what im ni ka bakum kata ka jing kon samla jang ka pala kum ki krisan what im ni ka bakum kata ka jing im ai kalong ka badon boro makmat jong boro ko ong ka Hebrew kalong ka bakhatla hakmat jong ublay hakmat jong ka balang bakan penskep ka ka sum ka sum ka jong pi khnang bakan mara ka jing men ka burom jo ublay ba khnang ba ma phi kum chi tengah pindan apa ka jing pet ka jing sarai jong ka balang ba pin ai jing ken hapo kata ka balang ka ba phi shakri ba da ka yeng ka sem ka jong pindan kata ka spiritual oversight ka jing sarai ye pi khnang fi dang la ban te ka long yeng ka badan burom ba ka pen subha e ya ka mon ka jong utrai ti pi kani ka long ka badung ka madu kata-kata ka Bible ka kren da ko mo ikat ba ngi pat ni kam bang ka jing dei bu try ka bai ka Bible ni bread Syakandong si kon samla senang ngantai la ni kita badan beriu bagi bayai auria bayai ka ki bale dan ki bai mekanika sexual immoral tinggal ka ban ong pi kam penja berom tang yu blai tadi ka penengkong de pi penja berom wat ye ki me ki pa ka jong pi penja berom ye ki me ki pa ki jong pi ala phim nang ban rai ubakum nu ubriu ka bakum ga ne ubriu bapin ye tho la se ki mi ki pa kim nang ban rai aga ban ong pi ko mo pastor pan tang ka wei ka ba uble bu yu bangai ban no ni song ka bangai ban no ban song u ha ban ye song ni ka ha ban ye song ba ubriu u bala ngai ye jisu ko mo trai bo no ban ba u ba kwa ban dan ka balang ka badan ni ka jing kai banyak lama ke yin ke sama kan ti ke bedai ban yo ka counseling ke bedai ba ka shonga ke sama ban te ka loing ka sang ka klan kanang ba kata ka long yin ka long ka klan kanang ba ka balang ka long ka klan ba nang ta ki mi ki ber ka roble ba kan kata ke emlang ka sala na kloi banyak rap ikino ki samla ki ber na pedeng ke jingele ha ka de ber ka bental lesi ki bala or ki bala ha dan ki lab ne ki bala nambriu ru ki ba em ke jing ba auria dan ki bala samla ru ki la kerni ha ka ni ke jing ha ka jing ing ka ba jaklia phim khen ko shu phim sung thu phim yai ruma ka jing bam tip ka jing bam ba jing kai na kloi banyak rap na ka benta jong phi di mana dau ka application ka belen kot ha ka ni ka jing met shua bangan pin kot ka ban ong phi thai sien ba casual sin ka ni ka jing ya hap sex sharum ba sanang way ka jing ya aurea sexual immorality ya pleng samla ki bala dan briu ru ki ba judan na ka jing seng ki jongi ka de ka fornication ngom ka pornia de ka sexual immorality ba no ka sexual immorality activity shabar naka marriage ngangai pi sung thu shabar naka marriage ka day ka pop ka bakra nan bule ya ka de ka kwe de khat bible sa hi se na ka ba jong pi na ka beneng kong Thessaloni ka long besau ka de khat ka balai ka ong kom ni na mar ka ni ka long ka mon ublay ka jing pun khoi ya pi ken ba pin ken dia no na ka ba klem ka ba ka kren bai ka de kren ba kriar naka sexual immorality ka song kha suman ka ba khoi ka ba kentang kadon kam ban wan phai pat ka balang kala ja burom ka balang ka sungkha ka sungman ka kom im jo ki samla temptation rang labun sakit labun ki prostitution na ki jing sekuri ki jing nama balai dan ba kren ye ka ni ka pop hapo ka balang ngis ngau tieng ban kren ye ka ni ka pop ngam tip na ka e ka daw ba ki nong srai ki sim sting ka balai ka benta ka balang ka banga ngasarai ni ju counseling ni kitu ki couples ki bawan etho bakina ka jinga dai shua bakin etho badin ni bakila etho ni
ru ni don ni ka counseling na ka benda jong ki kumno bakin tay ka long ka badai bat bakin prince camp ka jong im ka jong ki po ka balang bakin yalam ki ko ni ka ti utrai manikai ki ru ka ti utrai kana ba ki ru kin bo ka ta lenti kata ka jing persang ka jong ni misalnya aku boleh yalam ya ki ko jong ka balang kan ti ki badai ngapul por ba ki samla jong ka balang ka mong mene ban kren ni ka mata kalau ka badengkam hadu kata-kata nama boleh kani ka claim ka aurea ka fornication ka adultery kani ka sexual immorality kani ka pornia ka krik lagam no ka pinthok beria ya ka temple ka jong oblay namar ba ki bangen kilong ka met ka jong u Jesus Christ kilong ka met jong u Jesus ide ki jong u Jesus Christ bada ba ka bakum kani kadang apa kipalang dia jungi sisang orang fi kapenja borom ya kateng ukres syakita ki pom ompat ngai ya jisu kumu trai ba nong ni kadang ki prok jang apa ni hu ki ki Hindu ki Muslim hawa kat buat ki jaga puli teologi pengalih puli ro kedua ki non believers ki ong bali ba ki kadang ki jing jakhlia ong fi akak kelima Korea hapdeng jong ki samla bat ini ki long ke belong ke pa don lagi ngasam apa jaga jeng Kristan sadly ka jela ka jungi tu ifi 65% pun ki can take ki bam don long don ki bam don long ba yap the majority na ki dai na ba ki sha I no nanta ka jing haulok ulet na ba ka wai ka brio ka ta wai we shu sakama ka ngasam ki ko dikti nanta ka lok ka poi sa ka auria ki samla ki shu ya de ma charum ma chaneng yalang samlaya thia shu jot ka susi mentale ka ya tho som korem ni along kom ka rong phong baki brio ki la ban chu phong jan li be wala ka jing im kam long shu ka ba khoi sai kan poi ka burom ka jang Jesus Christ kam dan shu tapi kal ti ka badai kam dan shu kal ti ka badai pi ka pen ka profane ka pen jakhlia ka met Christ ka balong kebalang ki banget kilong ka met Christ kilong ke jong Christ apa kebalang kalau ni ka penjak borong ka pen tok berialot ya borong ka pen jaklialot ya borong ka penjak borong yutra nyata ka pen kelak kongpong ya ka dor jong ka gospel kemala pulai aku pulih bana ka pen kelak kongpong ya ka dor jong ka gospel Efesus san lai pulih po aga kreni yu Christ ba ka balang ya ke ibu Christ ule na ka balang ya ka jing IT Christ na ka balang kreni kata ka covenant and love pada Christ ba ka balang but ka sexual sin ka deny kata ka covenant lu Chris maka balang ngosi bangim sok thu ye kan i penja borong de kam don ka jing salia ni let je sang ni wan je sang i komba kam don ka jing lele kam dam le haba ki samla ki shu ha bakom ta kabalang ka shu ai kata suspend lai benai sau persen benai klam lek ban dia thu ye ki bagani kam dei ka jing bakala ka dei ka pop bat ka dei ka ni ka banga pen I fi ka khata ye kini ki ibaro kini ki shu ya jot shu play so kama sum chaneng ki shu ja si pon lai benai lakot te ka pon lawan ben ha je seng la song I normal ngong fi sexual sin kam dei ka jing bakala ka dei ka pop belum serius bagani ka pop kapen thok berialot kapen kelak kongpong lot ka distort ka dishonor ya parok ka jing temu ka jang blai ka jing ade ka jang blai baka palang ya ka met ukris baka pen kelak kongpong lot ki ka rai ka jing jot ka rai ka jing sakama kapen thok beria ka pen sma utung miap ban sung thu parah pakai nang ta shu baling bang ide ban kiar na ka ni ka pop namar ba omtang bakawan ra ya ka jing ma ka jing man sao ka jing long ka jam sim rei wat ka jing im ka jing mot ka jing perkhat na boleh ka ni ka po umle tang ya ka do ule wat ka man sim mangila puli man ya pat met bat man sim kwan ra ka jing long guilt kwan ra ka ta ka jing babi ka brokenness teng don lagi bapat ngit le ya duk suicide don lagi ki bampat san bahaga ketiga jong blay ki ha maka bukum gani babli ngalam ang no mo ko brio poi sa ka jengya dema poi sa ka jengya auria poi sa ka thia bo we brio ba kum ta ter na snoi ke story ka bade bo pastor bang mi na yeng cheka office ke bo tre kumno klet ke ka tiaron phashiem de poshiem ka lok ka jong u ka le thia na ba wo bri lap mat na ki khmat ki jong u
Mendai tang kini ki basuan je sang wat nadu ka pulpit ministry kini kala room ka tok beria ba men ba address you kini ki baro ublei ujisu tra jang ka balang on the one kalau ka basong cher kai hadu kata-kata ke ba utra ne ka da na plan jong ppm kini ka jeng em pila ya ka ban kelaba mut mardor dang don jeng ma fi dang don jeng ma kampat long ka ba derpor ka jeng sakama ka jeng jot ka jeng kulumar nak bakom kan ikajeng belong huge haka jela kajeng i kata saudong jonga mat ma phi fitip ya ka bakom kan ni halaki jaka ka phi don ti kum ta ka bible ka khot yang ni ki kristan ka khot ki kristan che ka jing kentang jong ka jing im kata ka bor halo ladi lang ba men sim ba ko jong blai bang ila ban ya ta ka bor long ingin namla da ka bor tribe ka tien ka jong blai ilaban ya ken ya kata kajing pi kajing san ka bashisha au try kamde kata kajing lai lui ban le pop hende kajing ong ngam tre ya ka pop bat na kwa ban im na ka ban tau try kata kajing san na kajing long ka kajam say no to sin, say no to sexual immorality ndrei yes ya kata kajing im ka banan brom yo try lai video ni samlai kan ka por ni ka samlai ka por ong em ngako ban penon brom ya ublei ya ka yeng kasem ban long ka jingkat khui ki para bangai dak bangawan na khamat jang kapalang ban pin kentang le ka sungak saman ban pin kentang yangi berangot agan ka sungak samak kom ka bedai dan kam ban pelut na ka klor banyak thok sang korem teng nama bala but perthu ya kan ka perthai fila ki pau lak ki klur la compare adu ba tieng ki samla teng hap sim na ka wrong decision ki kimi ki pakai ban sungpu ngaong ki bangai pa kabalang na dan si teng karo wan tang da ka formal dress wan tang da ka casual dress da ka jacket sha da ka slipper da ka patlon yin wan si po i maningan teng kentang ni ka sungkha ka cuma ka jongpi ka sungkha ka saman ka badan bro kam kren ka riam ka basabar ka ken ka jing kentang juga jing im juga ni ki armot ada yo tang ka saru la biang haban na thiek ka gaun ka basau pho hajar ka basilak ka bar pho lak lut da ki klur gani ka rong phong ka bagi wan rapo ka balang ha ka jing sya kalong ban chuan ki armut kila don ka jing kwa banya song no korim kala ka jing dei pen kentang ki ka kerteng ka jong ble pa ble pho mesin ba khoi ki ka ta ka sung kha ka ma jong ki ai kin seng yi mo thamai ya lam ki po ka balang kum ta ka kinang san kinyo ki khung ki ti pen he ki khung ti ti utrai ba kin sakri yu blai pen ban khia pen ban ki teng saram ro kum jo pen ban khia ni dang kam ban pen kalai ki sistem khnang ba ki khon samla jang ka balang kin yo men si den mer ka dam ka ban ong yu pi ki jing san chi sha ha utrai ka jing san chi sha ha utrai ka dei yang em ka pop em ka sexual immorality em ka ka persepsi utai dari ong try boring ada ka bor mesin ko je ka tien jong me bangala ban em ni ka jing em ka ba pen subah ya ka kerteng ka jong me ti ko ba ong biang man ne hoi ka sexual sin ka de ka serious sin ka ba bible ong ga bleng kan bishar ndai kam long shabar na ka jing sin ka jong bleng ala fi wan shau bleng lam ba chris ublei ma bi ki pop on pen kentang ni ka jing jong pi ka gospel ka don ni ka bor ban pen khoi ban ma ban pen sit bor pi pen im ya ka jing im ka ba thamai kum ta kum ka jing pen kot ka jang balai pat apa ka ba ka kan company balai pat ba ka ni ka pop aurea pop ka jing sekri pok ki palang ka jorba hai ka ni sngi namar ka jing influence jong ka perthai ka media anta ki social network but kajing le bam salia ya kani ka pop aurea kham tam le ba kinong ya lap ki ongkom no kila shue bakla ki kimi ki paru ki ong kila shue bakla ka pop ka dei ka pop deng ni bu pol on ka rum khat ar wat ya punya stream mila dia bagai ka pertai ka ong oh shue bakla ki bangai kita pakai ka sexual sin bu blay long serious bagai ka pop namar baka pen kalakong ponglot ya ka design bet ya ka boleh tumu lang baka ni ka sungkha ka sungman ka pen jot ka pen sakama ka pen thopria
kapelong maujin thot ka pesma utung ye ka met parok away kapelong ka temple jong trai ka distort ka gospel ka distort ka design play pada ka marriage setan je sha u pendam kami ni ka loss jong ka do haka ni ka sex haka ba shisha nong film do trai online nong fi ka jingjot ka bakhrah ka jingjot ka bakhrah ka long ya ka jalla ka jingjot ka bakhrah ka long ya ki balang ki jung ngadua mo play on kata ya no rieno dan mano kan ka por ki pi su thu kata di ka jing im jong pi la ban kala mo try la ban ma man thau thamai ya ka jing im ka jong pi away brio jong mo play bang balai ba ni kala roya po ka balang namar ba ya ka balang uang ni brio Michael Horton pas uang kum no pa namar ki balang hakin ki singi la penwandor ki da ka call shore jong ka perthei om day da ka tien ka jong ko play om day da ka jing khoi om day da ka discipline om day da ka discipleship ne da ka rukom jong kani ka portai day na maka ka tao kani ka dang kalau rampan ba ka church ni tamangan ong beng fi kita sabar di influence ni dengan melak bangklet bawa na po jong ka pop jong hi kani ka pop jong hi ka bala bam krut yang ni da sepo bat jing mut bat jing snow na dong shalong ka pop kala bam krut yang ni pakani ka pop hi try map pelat yang ni ong fi kan kwa ban le iki persya ye gamon ka jong try ka ba bali bagani ka jor ba pro ka jing shagri po hapo gibalang ka jong namar kaduna pelan kajing pelong sanran apa ki balang lagi kis kaduna pelan ya kajing pelong sanran ya ki balang lagi kis ni ka balang kamju hikai bon ki balang kis ka kom kajing tip ka junga ka kom kajing lum jing tip ka junga bon ba ki balang ki bamju hikai syapang ka design ka jong oblay ha ka badai ba ka songkha ka shuman ba ka jing tmu ka jong ka ngam tip balik ke bikai balik ke kren ni ka sex apa ke balang ka sexual immorality begini ki balang ngam tip yo dan bagi pasungsi yaki ne tiang ne bun ki factors ngam tip wa ki para bangai wan ke balang ka jong iru nak kali yaki komno ka tu ka ba mensyua ki ong judan ya ka jing ya ka discipleship ka badai ba ka songkha ka shuman but songsi ban ong ba ki lan ki brio ki bai kendo ki ba ka jing im ka jing kelajat ki song thu ki long normal bet namar ba mdon ba hikai ki ni na ka tien ka jong anda kelas song thu kita kala ba mon kita pen bet ya la ka jong ka jing im ba utrai ka balai bet ki long rampan gini hai ki church ni ma mdon church discipline don church discipline balai namar ba ki kmir ki ong biang ka ba ong la ki shup ki ong kelas ya bakla kini ki an kiwan sa kinong siya lagi ang kila siya bakla sospon no sistem sospon no rubnai baro kita kin rubnai baro kita ki sistem umdan bawanya slok nong bakani ke de pop ki pelong bet bakade ke bakla kani ke de ka secular counseling ba kibrio ya ka pop kibong ke de pop aba ule pop brio bang ke de illness ki Amerika la rasiat daga solo yu berpeniap ki ong udah ke illness ke mental illness ki mong ka tu ka de ka pop ku murder ka pelong accountable ka pop ban syak bisa nama kata ka pop boleh haka jalla ka jing iru ni pelong kum tai ka pop ni ong ka de ka illness adu bam dan basim accountability Lada ya syong okay mo suki yo banyak slok an bet ki ne kumno pat di kitu ki bashu ya le hap la shu pet la shu tia sabak wait ka jinchot ka bakhram dan cha disciplined ha ka balang ka banganga ka sharai ngong ke samla lada phi ya shu ya hap badu brio ka benengkong ngan sneng an bet na ka bible ba la phim ka la ba mon ngin weng no epi na kapalang kum kit khot na kapalang nganam epi hangta henry ngan wanya selok hadu ba phindala kalaba mot chisha be ila ka jong jong trai ni kloi ye ka ban ra biang ni pi ha ka jong de khot apo kapalang ka church discipline ka de ka boji su hikai
Lek nang kong chua pastor. Ram priang lek sa algon, priang lek sa algon. Ada priang lek sa bor ka balang. Ram priang bor ka balang kalamon. Kamot Kenya ku mo bangi. Kata ga dege wen no yu na kalon jinglong de kot na po jong ka balang. Hai ga singi le shu kum ta. Shu suspend room nai don base lock itu ki ba shu jong me le sa lek je seng pi haden room nai. Mana la de ko to ka post suspend ki wan ki jong normal tik ko ba kata ka bagi le. Shisha ko maka ong ka pertai shu ba kala. Dia ni baka sajot ka balang sa sma utung pelat ban ye ka jing im je ki jendel. No church discipline. Dia ni ba kam kam dan ka discipleship, kam dan ka mentoring, kam dan ka discipleship, kam dan ka disciplining, ki sai la ki samla jang ka balang ki buri ye kita ki jing ki bakin jam sim jong ki. Wat ba dan briuru Iburi ya kata struggle lah kacang macam Henry ngalong lah keluar ko menong carai ngau wan ni kenduk yang apa ke office share lagi pelong kacang pi wat kata kecik kwa kacang pi ya share ya kata kenang bangila banyak dua kenang banyak dah lagi but thau fitan ko ni ka do ka ban put pelak ya kacang kacang pi ko pi ko kacang pi nak ka borom kacang Jesus Christ. Next balai bagai ni kalau rampan ke church namar ba kadika failure haka baki Kristen kim delight show how Christ kajing bam delight how Chris kadika daw ka bakraw tam kan mau Jisu iet Jisu Jisu sa jengai Jisu datang haka uniform dan apo ngim perhat capang jengu ngim delight how Chris baka ketien ka jengu no vai stam ong long la khui to ubri uba meditate ka ketien ublay met but ngim delight shu ka ketien try ngim delight ban perhat you Chris bolong bobanga ka jeng ka jonga you came step ni delight mes ngi delight men mir ngi delight ka cha bangaling ngi delight habang ngi delight you Chris habang ngi pen ma habang ngi long ki khon jong ublay kata ka de ka jing ada nang kong yi ho ka jing duai ka chania jing ya ha ka jing lam jong men sim ko jong ublay ka bor jong try ka ketien jong ka nya da yang failure but delight how Chris. Kan nomor ki Kristen lada pine kan ke pok pada delight shisha Chris. Alakin delight shisha how Chris nong ifi. Ka sexual immorality kan hiar haka jala ka jongi. Na ka circle jo Kristen na ka circle jo Kristen. Alakan lada ngin delight shisha how Chris nong kan hiar ka sexual immorality. Ai kendo iki brio da merang ba itu filosofi kalau iet no you let go away mau let sa away iet no kan ni let sa away kar kum tak sia sa kama na sosen ki tama nong kum no kai namar ba kim nan poka jing pet ka jonga ka ba proudly says ki ong ki nong bot jong Jesus Christ sad very sad blame kita ika bokum kita pen pha sia de tangga gospel Jesus ka bala pen kala iya ki bokum kita ki para men simba pele ki ba umsho jo jing kai ki ba sakama ka pop ka jingdom ka bakum kan ka jing tang don jing kerman ala finwan sha u Jesus Christ dan ki bakali yang apa pastor ada dan pat u bakam Kristen ada contain senang u ongalang nge Yesu bendai u baya impat ka jing ka bakum kan ni klaim kala bamod na kita ki jingele jang ka pop jong ka ni ka syong kha ka syong man ka baca khala ka sexual immorality kum no pat fikran ni ko kum ta obri adon ki bakum kita ki Kristen ki bayai im daily aka prostitution kam kren ta ka prostitution ka bapau mo kren ni gitu ki beri jing ka baca khala ka ni ka sexual immorality shabana ka khtiya jula shabana ka context ka marriage kani kam deishu tangga jingele ya ka pop lakin kala kamon kani kadai ka rukom banyale persya ya ka jingtmu balik ka jingkhot ka jong oblay persya yu Chris ba ka ketien ka jong u namat onam dan unu ubala ban sno ho Chris hindai uban nangai im da ka jingkemen dala ka mon sumubha ka bakum kani ka jingkim kani kadai ka evidence bagi ni ki beliau kimpat yo ya ka jing khasin kimpat yo ya ka jing pedem kimpat yo ya ka jing pen kala kiba im kum ni ka de ka jing syukor ile di you honest ong kum no ka ben kong you honest ala fi ong pi ya ka jing shai ban pi e ka jing dom pi syukor ya la de kam de ka true conversion kam de ka jing kala ka basyusha pi dong kam ya ka discipline jong ka church la don na ka kabalang jong ka kum kita immediately ngan snang ala kim kala bot ngin wen no ikina kabalang ngin am e ki
Kena Malaysia kita khot tengah balang kila wan je seng kena miok benta syu aki jong kajing syakri berengkat-rengkat bekajing slok aki kum kinong serai ban ngikwa bakan miap bakapop ndai bikin kelaka bomot bakin yok syai kajing PM ke baca lagi kita lagi im daily hai kini kam babamman nakadaw ka balang kam day ban ignore panong ni kam lilay kumbalong ka balang pok korin ki kemen penban sosarong ban upol sneng ki bakum kani kajat balang wo weng ya ka bakum tahu paman na pedeng jongki na ka bele kong korin san ka dekhot ka bakala ka balang kam day ban ignore ka balang ka deka ka baong upol na timuti ka deka pilar jong ka jing sisha kumno ba ka balang kalau upaya jong ka jing inshallah da ka balang ka ignore ki truth sung ka bible ka excuse ki sen kam yen na ka benda ka jing sisha tamasa sin so bangan penkot na ka ni ka por naga benta gitu kan ki balasa kama padong bagalong ka badir por naga benta champi pilam nong try ale pop ala im ya ka bakum kan ni jeng im maap ni ka sai pen khot yang ala pen tho priai ka met ka jong ala pen kalak pong ka jeng temu jong ka syakha ka syuman ka bamela design na do pam chakot now distort ya ka gospel kini kajing em kalak ta ya nga ala pen tho priai ka met ka jong ka belong ka ya ka met jong ka belong ka balang asal thu bang ale pop percaya metra lada benang isn ai ma blenga kajing ai ukres kama bat kan pen kala lada pen pa sha sha jisu pen ma ya kajing em kajong balada pisau thu ba fidong kam ai unong pen pisau ba kajing em kajong pi ka batai ba himpat yo ma sha yo try kom nong kani kani ka po ban dem krop ba khamat ki jat jong try mon try kani ko kom im jong ka batai shai mangam don ka jing dei ban me pen im ya nga ni sni ma ya nga kho ya nga nan chania ha me ko mo try ban unong ban em try lo ha jat jong pi ban kata fi ban pen im fi ban pen kalai fi ban pen long ki nong phala barhem na ka benta uji sores kum ta kan ni ka subjek kalong ka bedang kam ada kata-kata mo kum ta kan ni ka subjek kalong ka bedang kam ada kata-kata bangin wan ra biang ya ka jing tentang jong ka sangkha ka suman hapo kapalang kalong ka bedang kam nama ro ba ni kada ka blay lo ordain ban display ya ka poram ka jung ban peniro ya ka dor ka badai ban ka jing de ukres ka palang ka jung pada bagi nang ban kok ngu ban ya tik kum ka ige bu blay la ordain ya ka kum ka tin ka jong blay ka man ra ya ka jing men ba ka jing kurku ha ka jing im ka jong pa chong pi to ngi man ra biang ka jing ketang jong ka sangkha ka shuman apa ka balang da ka bang ye kren ya ka jing long kentang jong ka mat u blay kurku ya pi bar angit pada kajing kai kalau kajing kerku ya pi bar samlam sikit parlok ke jopi dalam lese kam syai pila ban sen ke komen jopi lese ngan persan pan coba tak kajing ke jong try ke buram baro kalau tang syauji sukles long try bo nong pem joni amen